ka senglong kami jong ka People Democratic Front jong ka Omsning constituency kala penlong ka jingyelang ka bakerki menta ka janmit haying jong i president ka PDF Women Front Omsning constituency halor ka phang ban persya jur ya ka jing pendon kam bakla wei ururang ba ya ka social media kata langba ka Facebook hakini kisngi baladep ula kren gikitin klem akor persya ya ikong Magdalene S Maulong ibadei MDC ka Omsning constituency uni ubri ubala kentho klem akor ude ubala pendon kam ya ka Facebook account kum u benjo nongspung kumta da ka jingsngau kya ka senglong kami PDF kala wan shakmat ban penrem ya ka ni ka jingle riu klau uni ubriu bat kilaya rairu baha ka sngi nengkong ka banwan kinlej ban bu ya ka FIR hanongpo ban ujor persya ya ute ubriu ha ka te ka jingalang layalam dai kong Adeline Simli kum i president barangba ka PDF Women's Front Omsning constituency laidon rengkat ru ikong kentiu nongse ibadai sekretari harengkat kinongkit kam ka PDF Women Front Omsning constituency ni na kaliang jong di Women's Front jong ka Omsning constituency jong ka PDF ni wan hang ni da ka dai jing lomi bakar ki jong ni hai pot lingkon masuk ban aku blai para long kemi ke blai apoi hawat ai long i jing pentip i bakar ki andai blai la ba dia don lang ni ai ku blai sekretari jong i don lang ni te ka phang ka ba ka ni jing lum ka ki jong ni ha ka ni ka pot ha ka ni ka pot ka long ba ni pen pau ka jing so si ban da ka men sing ba so khia kum ki long kemi ki ba pen ya ka shong suk shong shan jong ka ri ba ka jat ban ri bro ka wai tingi pen pau ka jing so si ka ba kraw halor ki kini ki khanya sni bla le no ha ka ba wei brio kat kum ka jing i ji lam chung i po social media ban kat kum ka jing lam chung i ka ten chung tau brio ka long ben chu nong spo uni brio ula kren tomet hadu ka ta ye i ko Magdalene S Maulong i bade i MDC don borom chung i ha ka ba ka ni ka jing kren ka chung u ye i ko Magdalene kala ta hadu ta kham tam yi ki long keme kani ka jing kren ka jung u kam dei kam thau tang ye i henrei ka thau ru ya baro ki long keme amar kum ki tu ki kentien ke ba u kren deng ba ki tu ki social media hato lada kum ki ni ki brio kin long kane ka kum ki ni ki kentien kum ki tu ki jing long ka jung ka dei hang ni ka ba ngi kum ki long ka me ngi don ka jing shong si na ka ban ta kam tam ki khon ki ti ki jungi ukren kum tu ha ki social media ka ai ba de ka ban ja ba balai ki ja ki ni ki jing jot ki jing sha ki ba jing sha le bi jot la ni ki ni tip ba ro khat man ta mo ka ai ka ba ki kan thai ki khlong ki khana kawan jai ki namar ba delong ba chung kum ki ni ki jai ban riu tingi na kalyang jungi kum ki women's wing jong ka Omsning constituency jong ka party PDF ngi shim ya kan ni kum ki long kami ka ba ngi don ka jing susi ba ka jing ka da ka msik ba su khia halor jong ni ubriu ba ngi ka pat ru ba na kalyang jungi pa ba bakin kershan lam ya kan ni kum kita ki pralong kham tam ki pralong kami namari ko Magdalene ide long kami ban ni dam da jing susi ba kraw ba kanjayu balada shubu hato tau breu lada ki don menu ki ban kren to met ke ye ka sem chu u un so kum no te ni sim ka da ka man sim ba su khia ni sngo ba kani ki jing kren ke chu u ke jing kren tho bria kam de kam ta tang ye i ko Magdalene hane ka ta ye ngi kham tam ki pra kan thai yi baro kham tam kum ki jai bari kwasi kala ta ro ye ke ye ka sem ke jong i ti na kalyang chung i ni sngo ban pen pa ni namar ba shwa mingin long kum ne ru kala long ngi la shukhat kerke han re la don ke jing su chung mot lang jong ka parents body jong ka constituency bro ko wai ban na kalyang chung i jong ka constituency bro ko wai na ka parents body la don ke jing pen bet mene ba na ka menta kani ke jan miet in shim shwa mingin ya shakman da ki long keme but hakasin in kong bade ngin move bade daga constituency daga parents body berkawai bat ngilarai ru ba haka kamande ngin le ban ai FIR yaw ne brio tena kalyang junga ngasngo ban
เป็นเป้ากันนี่กันเป็นเสียมกับสุขยาหาลอโจเนียวเรียวบัดงัสเงารูบันองบางยิ้มได้บันไอลาดกุ้มกินีกิบันดนกุ้มกินีกิจัดเรียวมาลาดางีไอลาดกุ้มกินีจัดเรียวกันที่บักจัดเรียวจุงีกันสนังจดนักปอชกับปอบัดกันลงรูกันจิงช่องเสียนักบันตากีจงีกีกันไทยกับตามกีควรกีตีจุงีคุณบัญชุบันรับล่างเอกกับไปประธานจุงีละเป็นเป้านักเรียนจุงีคุมกับ Women's Wing จงกับ PDF na po Muslim Constituency ni penram jur ya kai ka ba ni upriu ula kantho ani ula comments ya ki jintho ki balong klemako ki ba kham tam e ki ba kata ya ni klong kami ti dap daga jing su diao habangi I kumpita ki comments namar ba haga jing shisha kum ki rang ba ide bandon ki jing budom lem yingi ki kanthai but gimdai ru ban shu comment school mar yano kani kam kata tangi kongmak dari kata lang hikilom kami bro waro namar ba lada ki comments ha ka tukar kom kamut kata ka jing comments ka jing ki kalong ka ba pensu si na kam ta jing kata adu kata ta namar ba kuman ongno na ki jakaliang jing kirang ba ada ki keren kanu kentian yano ki badai kilong kami ki lada man berkat shua bikin keren namala di comments kelumar kumha ki social media ngila baro ki ba yoi ki bala pet ki bala hiru ban tip tena ta kadau ka kata ya baro ndai tang ya ikom magalit maulong badai MDC jogi te khamtam mai long MDC kuman ongno kalong ban keren ben yi kum kata kanong mi khmat ka batre na gamta ka bhagamya juga constituency juga state hi baro koi bat ka bishing ga jiket kli na kamata ban karoi ka pa juga ri baga jat ri hi baro koi tina ta ka dawangi kum ki long kami ni pandem jori kani ban ngi ya itu khmat kumbai la begi kumbai presiden del keren khmat ba minang ya shu khmat in ai ka FIR na kamta uni bre te tangi de tin ki maknya kubleshmo